sai sin ni ka por ngadap da ka jing sungo yo blay ka bang yo ban ye kren bat phi sai sin na ka tin ka jong blay tra jungi de bas bon bo de ba paho tadeng ta usam yangi upsa yangi man lagas ngi daga tin ka jong ban nga nget kini ka sngi kan dolong ka sngi juga jingkar khu ka ba phio diang ye ka tin ka jong blay marga babel ka ong ba bom tang do khu bo breun em henry daga tin baro ka ba mi na ka sintor ka jong blay tadeng ta nga sngungu yo blay ubde ukpa ubsa yangi hoi ku ukpa ba kan jado ubsa ki khon daga ja daga do daga jingbam ki ba kan jado henry nga sngungu bo ukpa ba habeneng jongi usam ye ka tin ka jongu hagani ka sngi nam da jongi ki khon ki jongu ba to ai bangin ya le kemen ha bangin ba mi ka tin ka jong blay bat da kani ka tien ngi nang la ken ban long kita ki badap da ka bor ki badap da ka jing start da ka jing champang bangin sngo thu ye klintia jongi baro bangin sngo thu ye ka jing im ka jongi bangin sngo thu ye ki ek baro ban nga nget bangani ka tien kan long ka jing kar khu ye fi ka ni ka sngi ka jing kli ka ba nga kwa ban kli ye fi ka ni ka sngi ka ni ka khubor no tra ka jing kli ka long hato pi dein am HNLC pi pastor fi kli ka ta ka jing kli Hato ngadain yang HNLC ni ya dah tip ke sorka syakem. Kata tala si fin kendit habang akali kena ke jingkeli. Hoi kena ke kerteng ni laju snow na do kaman shua. Ka por mangidang kam kena. Ngi snow ya kena ke seng. Ngi snow kumno baki ki don ya kata ke jing temu ya kata ke jing kwa ke jongki bat hakini ki snam ki por ki balalait no ngim da yo snow tan. Ya kena ke kerteng re de tang hakini ki kendiat sengi bang yo snow biang ya kena ke kerteng. But hagini ke jingja ke ba ja ke nong ba jung ingi i ki comments on long live HNLC long live HNLC but kelas dang yo biang ya ka support jong ki breu hagini ke sngi ngakwa ben keli phi shisha fi dei em HNLC pla ben keli kamut i pastor kata ka jing keli ka long hatu fi dei em utaw new trap national balayo ya ka liberation now Chris new trap national liberated by Christ hatu fi dei em namar lada phim dei kani ka Khubor ka day na ka banta jong fi hakani ka sngi ladang idang day kita ki hinyo trap national ki bedang syate ki bedang syakum hakapop ka jingim ka jongi ka ran kam ya ka jing pelat baruta unong yalam u jongi ude Jesus Christ wan a hingi ya kata ka jing lai lot ya ka jing lai lot na ka jing syate ka jing syakum na ka jing syaban ben na ka jing syale ben hakabor jong ka jingdum hakabor jong ka pop hakabor ka jong saitan u Jesus ude unong yalam jongi uban pelat yang ngabat ya fi kidon ki pop ya ki baki new trap national ki jongi kidang syate but let's say piru pidang uway na kita banganget kini ke Khubor ka day na kamta jong fi utrai u ya fi bo utrai udan ya ka bor ban pelat ya fi na kini ki jing syate ka tin ke jong blay ka ong la dangi puli ka city ka ban nengkong si koren ka nong ka ban rio ka khot ba khandai ka ong ni phim ju tip kita ki bom hok ki nom yo ka himau blay ti wat sha ban shukor no ya fi ki ba kai kin thai Lesi don kita ki new trap national ki badang ya kai kin thai. Ki badang syate hakani ka bor ka jong baman. Ki badang ya kai kin thai. Ki badang im ka jingim ka ba aurea. Ka jingim ka ba im pathar. La dau deu shinrang ne da ka kin thai. Mana kini ki sngi ni yo snowy ka jingpen bana. Na kata ki we na ki shinong maulai ka ba ong ko ki aktor actress. Ngai ia po ka Facebook. Ba film day banyele aktor actress. Hapo ki kali jongpi baka actress ka pente kiat ya ki aktor bak ni kam dei ka Bollywood hoi don ke hinyo trap national ki badang syate haga jingim ka bukum kata bangidangi i ka no ngot syuk badang syakem lani ki badang syabat lani ki badang syatan haga an banga kran ni pi ka ni ka sngi menta ka mensim ka jing song khyar ka mensim ka jing i balada pidang syate haga ni ka bor kam dei tang ka ba ya kai kin thain rei ki ba ya kai shin rang ru utrai u i ya pi bat un pelat ya pi na ka ni ka bor jong baman ka ba tan ya pi sha ka jing yap ka ni ka bor ka ba bat ya pi ka ba te ka ba khom ya pi ka ba nya lam ya pi sha ka jing le ran ka ba nya lam ya pi sha ka jing penrem nga snow ba utrai udan ban liberate ya pi ka ni ka sngi ban pelat ya pi ka ni ka sngi la da pidang im ka jing im ka ba ya kai kin thai ne ka bakai chin rang ngas ngau trai ong ngan ai ka bore fi khon ba pin yo no e ka ne ka jing plat e ka ne ka ski mar ka tin ka jong blai ka ong ba pin yo i thu e ka jing shisha kan plat no e fi wei u jing shisha u de jisu ong ngalong manga ka lenti ka jing shisha bat ka jing md
Badeng tau Jisu de jing shisha. Badeng tak tin ke jong blai kong Yohanes nomor pra dekat lai pun re kong habau kon pelai da shisha fin long ki ba lai lot kan. Badeng tau Jisu ubala an pelai lot je fi. Ko kon jong ni ka bri nyu trap. Ki kon jong tra ngakwa ba nong fi. Pin long shisha kita ki nyu trap national ki ban yo ia kata ka jing pelai now Chris. Da fi akai kan thai ka dan ska wi ka tin je blai kong lemni ki bi mani blai thla. Ki don shibun ki blai ki ba mani spa ki ba mani ya ki weipat ki blai jangan ni ka perthai ki ba mani ka niam ka rukam ki ba mani ya kita ki ki ba bu neng kong kwa abnong fi ngi bu neng kong am yu blai ka de kata to wat ai bengin mani thalai ki jangan ni ka perthai ka spa ka nam ka buram ki jangan ni ka perthai kita ki blai thala trai wang am kwa ba fin mani ki blai thala nga kren ni ka por ki reuniam wanum long pi ki reuniam maru trai wi si ki reuniam Ukren ya ki parsi wang kor det ya pi parsi ki bar sap. Isi ki reuniam reu iet ki nong pop. Bar ka kwa nong e fil da finang de ki reuniam ki bang sate ka niam. Nam kwa bo finlong kita ki new trap national ki bang sate ha ka niam. Maru Jisu isi ki reuniam. Badeng ta finum de ban long kita ki nong mane blai thala. Ka thin je blai ka ong lem ni ki baklim. Ani ngi badan ha ka ne ka center ka jangi. Ngayo ki phone calls man lagas ngi baki long kimi ki yam namar baki kurim jongki ki ino yaki kila don kon laingut saungut dan teng ringut ru kadon ka jing klim si hagani ka jela ka jongi ngaso sun ai yaki long kimi bab ndai tang ki long kimi ngayo ki phone call wat ki shinrang ru ki sha klim ha ka tanga ka jongki ngam tip ka daw jong no hrenga smol tho ba ka daw tan rai ka dei ka pop ka dei ka jing brai jong ka pop ketika jing brai jong ka do namar dang long brau hau soitan dang long brau hagane ka do tadeng tala da pideki new trap national ga snow utrai un kar khu ya fi un ai bor ya fi pin like na ka ne ka klim but believe tip soitan kwa yangi ban klim ka daw ka long ba haba klim pio agi khon ba kita ki khon ki num long ki khon ki ba kentang mar ka tien ka jong blai kong la da ki kme ki pa ki long ki ba kentang ki khon ki long ki ba kentang ba blai bo soitan ukta ai ka family blai ukta ai ka shong kha shong man ka daw ka long ba unum kwa ba kin mi ki fresh breed la ni kita ki clean breed la ni kita ki breed la ni kita ki pateng ka ba khot ka pateng ka ba khot la ni kita ki holy breed na marada dang ye shong khle ka ba shia shong da ka ba klim da ka ba le tanglang ha ga jingim kinumi ki shakri ki ba khot bat ki ba shisha kat kum kaktin jong blai namar kaktin ka jong blai ka ong bu shakri jong blai ude ben long tengah jong ka wi ka tengah bat den tan kwa banang ifi ka ni ka sngi ka ba mata soitan wi le ba ka ni ka jat ben riu ka jongi maru blai la ai ka ni ka ri ka jongi ka gospel ben pen mi shibon ki shakri ki ba khot ki jong blai ki shakri ki ba don bor ki shakri ki ba klem tho bria ndo soitan ukta na ka ni ka benta jong ka jinge shongkha den tan kwa banang ifi ka ni ka sngi ka ba mata la da ka dang don ka jing klim sange no ada pila klem pai no show try ka por ka dang biang ye fi but utrai un pelat ye fi don hapdeng jo fi kini ka por nga sngo phiri arngut kalok ya kata ka banengkong phiri kini ka baaro phiri but ka bu jing ya kata ka breu ka banengkong ka bu jing ro adi kini ka breu ka baar wanom im ka jing im ka bakum kata namar kata ka jing im kan lam sha ka jing jot pila ban sngo bang ha ka do ka jong phi pila ban sngo bang ha ka ta ka jing im ka jong phi hin rei kan sawan ka jing selang de ta ka daw kwa ban ya lap ha ka ni ka sngi ka kwa ban kin tui phi ka ni ka sngi eno ai ka bakum kata ka kam to ai ba pinlong utaw new trap national ubala yo ai ta ka liberation by Christ ban yo ai ka ta ka jing lai lu chi sha no Christmas ka ni ka bor baman ka bate ka bor baman ka de ka bashu a hingi ka ta ka false hope ka bashu a hingi ka ta ka jing kermen ka bashu kor man syukurmen ha ka bersyukur mo dalek ni rabiang dan ai ka biang ka jingim ko amnong fi ka ta ka de kawan tang no soitan ka jingklim kawan no soitan kwa banong fi tadeng tang kwa man kan ka ni ka sngi la pidang de baklim i no i ka jingklim ya shong ba ta ka tengah ka jong fi ya ka bau bleu la ai hun tang ha ka we phim de ban im ka jingim ka ba brai utrai i je phi ba ngai un ai bor fi ka ni ka sngi kadang don sang ni pat ka bong ki barang long kan thai ki shinrang ki bakwa le kan thai kanir ka di ka bor ka jong baman kan ma hong nei kam judan ka third gender u ble bu thau tang yu adam ba de ka im han re ka di ka bor jong baman ka ba pen kala yu brio ha ka kpo ka di ka bor jong baman ka ba te ka ba khum ka ba pen long yu shinrang ba kwa long kan thai kwa long shinrang
Kadai ka bor jong baman, bat ladang idei kita ke hinyau trap national, ngidon kam shisaya kata ka liberation now Jesus Christ. Ladang pidang dei ki shinrang kwa long kan thai. Kan mau kan ni kam dei ka bor ke jong phi, kan ni kam dei ka jing kwa ke jong phi. Hendrei ka dei ka jing trei ke jong baman, ha ka jing im ke jong phi kwa am pen do pendam. Bau shinrang ni shong para shinrang kan thai kan ni shong para kan thai. La ben yo khun mla ben produce ya kita ka pateng, ka ban long ka pateng ke jong blai. Usaitan uisi ya kata ka jing pen karoi. Bantei kwa benong ifi kan ni ka sngi ka bamenta. Lada pidang im kata ka jing im, kita ki shinrang ki kwa long kan thai. Ngangit ngada duai, dakut mentang ngan sa duai. Syaman kun ni program ngan sa duai na kamta jong phi. Lem ni ki ibayele sangsi para shinrang leni kita ki homo. Ki don ki shinrang ki be syong para shinrang. Kani ka de jing ijli no tra ki don shibon. Ki bakum kita lesi kan ni ka por de mapir wapet ya kani. Ka jingkran ha kani ka sngim ta fi ngap kani ka jingkran ngan duai na ka menta jong phi kani kam de ka bapikwa am phi nre ka de ka bor jong baman ka ba influence phi ban le ya kata ka kam ba pi pet teng ki videos ki parang gele amno ki bai ki jat mri ki le amno pikwa ban experiment lang kata nre fi ngat sebab be fi kelalong adik pada fi long adik mla ban laj da ka bor breu ko amno fi dei tang da ka bor ke jong blai ka ban pelaj ya fi lada pidang don ta ngan sa duai na kam ta jong phi shibet lam ni ki bato ang kaktian ke jong blai les de fi sunat bantu ndai ba fimlian tang bantu i pencil ne bantu ya ita i rubber ndai pitu ya ka bamdai ke jong phi Syiem ya kata ka bamdai ke jong phi pitu subang bantu ndai kaktian ke jong blai ka ong thou shall not steal menom tu bat de heng ta la da ngingi tu kata ka bangingi don kam dai ka balong jing ka khu ko am fi kani ka pisa ka phio man ta pitu am ngobang de Henry kata ka pisa am ka don ka jingtim haka. Bat kan tim ya phi, bat ya ka pateng jong phi ka bansawan. Tadi ta ko abnai fi ni ka ski ka bamenta. Pinlong responsible na kamta ki kun ki ti ki jong phi. Pinlong responsible fin habba khli ya ka banja kita ka pateng ka bansawan. Lada phi phito kan ka pisa kan wan ra shibun ki jingkerdo, kan sawara shibun ki jinghuri hura, kan sawara bon ki jingsusi ki jingkhurslai ka jim ke jong phi. Namar ka pisa ka bato ka don ka snare ong gaktin ke jong blai ki don ki thap niang ban her no bat kanom la ban ne bat phi ko abrong ifi ni ka sngim ta la da pidang sungo bang ban tu la biang kani di ka men sim jong baman la da fi de nyau trap national ubadang tu na ko abrong ifi bo trau nyarap ifi kani ka sngi ba fin don ya ta ka men sim ke jing sunghon ta de da ktin ke jong blai Hebru khat lai san ka ong ba ngim de ben long kita ki ba it's by namar ha bagi ka pisa ka pen long teng teng bantu ya ka bamdai ke jongi Tadi kita ko abang fi ne ka ski ka bamenta. Utrai un ai fi kata ka liberation, un ai fi kata ka jing pelai lot. Ba fin hun ha ka ai ka bo trai. La da pida yo tu ka tulap em hun no ka ai ka ba pipidan. Hun, la fidan tang ya ka ja, la da fidan tang kita ka bam, la da fidan tang kita ka jangkop ban kop hun no hangta. Maru trai un sependap ya kata ka baduna baro. Utrai un sele ki kamba. Wanum kuslai, wanum ngobang. Da ka ba fin to ya ka bamdai ka jang pi. Wanum to ya ka por. Wanum tu ya ka pisah. Wanum tu te ki babon ki jing tu ka bangi tu. Ngim de bantu. Ba teng teng ka ba kham susi ka long bangi tu mdei tang no breu, ngi tu no blai. Ka babel ka ong ba kita ki nong tu. Ha ki nom la ban rong ki hima ka jong blai. Ki ba tu ka we na ka shipho. Ki ba tu ki so nang kong ki ba tu ki jing ai ngo. U blai ong ka jing tim kan wan. Ba deng ta ka than la dengi perkhat ya kata. Hoi trai la pelat yang ni. Na ka jing tim henrei la dang ngi dang leit phai biang sya ka jing tim utrai rong ngam la ban lei ya pi. Tadeng ta lalu try la pelaj na ka jing tim wat num lek phai biang pat sya kata ka lengkor jang ka jing long brau ya ka ba phin sya tim ba phin don phin lek phai biang sya ka jing tim ba phin long biang kita ki bla sya pen rem pi pen rem hi mdeu blai pen rem ma pi pen rem dalade lade tara wat num tu no breu wat num tu ru no blai kata ka de ka Khubor ha ka ne ka ski na ka menta jong pi ba ka ting jong blai ka ang ru lam ni ki ba kwa lalot ke kita ki jing kwa lalot bisu kwa bet But Syiem, kam, ia ka bamdai ke jong piru. Pi aikies, pi le mo koduma, pi ong kane ke jonga. Wanum kwa lalot ke bakum kata. Let's say ka don ke jingele agi ke sem ke jong pi akni ia ka yeng, pi kni igi jaka puta, pi akni igi property, pi akni teng wat pi miakren ru, pi deish pararu pi miakren. Pi asyun, pi adom. Ngam kwa bon bedru ia kata ka mensim jong ke jinge dom makani ka sngi. Reda ka long ka bakum taru, utrai un pelaj. Ngengai befin long kita ke new trap national ke belayo ya kata ka liberation by Christ. Filong liberated am agane ke sngi ba mentana kata ke jingkwa lalot. Ada piale
ya ki mukudama wat num ya le sho kwa banong ifi namar katakan peleran ya ke kerteng ke jong Chris so bon ki cases ki badan nak kot ke jongi ki de ki Kristan ki bigle para Kristan bad kata he ke de ke jing le ran namar ki ba bishar ya fi ni kita ki biasa nam ta jong pi kim dei ki bangai tadi ta ka peleran ya ke kerteng ke jong Chris Kashi benengkong sinong koren gelang mat riu dekat benengkong terter ke ong ni. Don unu na pi ubanut haba udan ke jingtian bishar ya weipat ban ai bishar ya kata hakmat ki bamhak bat om hakmat ki riu khut hatu fim tip ba kita ki riu khut ki bishar ya perthai. Tila daun bishar ya kata ka perthai da pi pilong ki bambit ban bishar ya ki barit ria. Hatu fim tip bangin ya bishar ya angel kabakat no tilai yakini ki badai yakani ke jingim tiladadon ke jingtian bishar ki badai nakani ke jingim pilai thung nong bishar ban dakitu ki baka balang kam nyau yaki yakawan pen sngau le ranya pi ngakren yakani ken shisha dan wei ubastat apdeng jong pi ubala ban bishar apdeng ki para bangai jong o rei para bangai umudoi yalau para bangai kataru hakmat ki bamngai tin joblei kong ba pi penderan try Baya bishar para bangai hakmat ubam ngai. Tadi inta lada pi dangdon ke jingkwa lalot. Mlilai. Lada kadai ko hok ka jong pi lada kipan ai no aru. Ublem sa ai pi da kawai. Padai ta wat chu kwa lalot lada pi sngu thu ba kam dai ke jong pi wat ju le kne jubor. Namar pin kan mau ke tin ke jong blai kala ya thu ingi ke jingjia. Baladon utau Syiem ahab ubale kne e kara lingkha ke jong nabot. Kai ka bakut jong kadai ke jingyap. Tadi kita wat jukwa ika bamdai ke jong pi. Wat num kwa lalot. Lada fidei uhnyo trap national. Tu ai bapinlong ken ubalayo ita ka liberation dau Jesus Christ. Nakani ka Syiem jing kwa lalot. Kitin jublai ka ong ki babu ai. Hakani ki singi i ki sna samla jongi. Ki balong kata ka lawai nam ta ka jait benri. Ki balong ka lawai nam ta ka pateng ka bansawan. Ki ngop haka kiat ki ngop haka drugs. Kwa abang ifi kini di Syiem baman. Dan apa yang jofi pipet yang ni ke por. Pi it bahaya kari. Ndai ladang ide ki babu at, ladang ide kita ki ba shangweng, lane ki ba di ki ba bam ki ba em ka jingim ka ba kenriang. Ladang im la ban it tang yala di kum no ngila ban it ya kari. Kum no ngila ban it ki wei haba tang yala dir ngim it. Tanai ta kwa abang ifi kini ke sngi ke ba menta. Lada pidei shaw new trap national. I no ya ka kiat. I no ya kini ki jingdi la daga dika drugs dika kiat naga no ka jingdi pun buat i no ban nganget pinom la ban i dal ka jong ka bor u Jesu un pelat ya fi kini ka sngi ka mentah haleluya ka jat beriu jongi ka batang shitro langi dang im haka kiat langi dang im haka drugs ngila akut ngila awai dan kam u banabar banwan dan kam kinu ki jat beriu banwan mentulup ingi ngila yakut hi ngila yap hi paramangi tadai intang kwa banong fi kini ka sngi im ka jing im ka bathma ino mar kini ki baro ka long ken ka ban peniap ya pihi ngangai traum yarap ipi pinyo e kata ka jing pelai loy ya kata ka liberation haga jing im jofi ko ban kren kini ka poru dan apa ding jong pipat kidang don ru ya kata ka jing kren ban i bisate ka jing kren ban ka Syiem ka shumi bitang ban shukran ban shukran ban kanero kini Syiem ksot kini ka ban shukran ban Kwa abang ifi kini kesengi ke mementa utraun ai fi utlit u batmai. Ba finam kran ben shoot na do menta fin long sya kita ki new trap national ki ban kran ya ke ke batai. Ban kran ki ke bitanat ban kran ki belong positif ndai ban kran negatif. Ban kran da ka jing start ban kran da ka jing tip riu tip blai. Ban kran kat kum ka ktien ka jong blai kat kum ka jing start jong pi. Ane om kum kata ka jing tip ka jong pi. Ndai bangin kran ban. Ka jing kran ban ka dai ka jing kran ban ka dai kata ka ba syukran lapla ka syukran klem da tip ya ke jing shisha kata ke de jing kran ban badeng ta la ngi tip tang khangdiat ngi lap pen he ya kata bagi shu isi lagi si ite gibreu ngi shu thrai sneu te gibreu ngi shu shon ya te gibreu bad ngi kran ban ya ki ngang apet khamtam ha ka Facebook la ngi pet ha ki social media ngi ki ba mi ka dei betang ka jing kran ban ka ba mi ka dei tang ki ktien si ktien sang ktien klem akor hato kum ki new trap national kadai yang i ban keren i ke bukum kita ki ktien haba ki breu ka perthai ber koi ke pet hatu ngi meleran kadai kata aku amnong fi bau soitan ute wat ya tau thlit jong fi ba phim la ban keren ni ke ba bha ne ke jingmut ke jong fi ute ya ke phim la ban le ita ba ban perkhat ke ba bha ne ban keren ke ba bha
kami betang kata ke jingkran ben utrai unya rap ya pi kamu new trap national ba fin yo mat ya kata ke liberation da Jesus Christ kini jublai ka ong ki ba kwan tam ki bis kwa la lot bet kata bis kwan jing mentoi bet ban chui dei perlok taman yo jing kwan mentoi mdei ba i chisha mdei ba don sha ta men sim jo ka jing rap nrei piarap namar pio jing mentoi pile namar pio jing mentoi pile namar ban yo ai ba shu kwan la lot bet ba ding ta kata ka men sim ru blai ong ngam sungu bha ba Bible ka ong ki ba kum kita kinam yo kan ya ka hima ga jong blai Dawai nam ta jong phi ka sngi ka bamanta ngangai to abekin long shisha kita ki HNLC ki new trap national liberated by Christ. Dadang gidang don hakane ka jing shate shakhom u Jisu un ai phi ka jing lai loi. Ba khin jublai Galatia san wei ka ong ya ka jing lai loi u Christ la plat yangi. Kum ta ken to abengin yang scam banginum lai pai pat sa ka lengkor ka jing long marao. Ngangai bo tra un ai ngi ya ka jing plat im hakane ka sngi. Kum ka ri kum ka judgment riu. Ngin yo ka jing plat loi. Hallelujah. Ngin dua yang kena sngi ka mentang ngin dua hallelujah dan pedeng jong fi bsyate agini ki jing syate ngala mention mentan api dan pedeng jong fi ki badan hakata ka benta pin ra ki ti ki jong fi ong trai nga kwa ban yo ka liberation na nga kwa ban yo ka jing lai lut men pelat yang trai ngala syate ngala syak khum pelat ngala syak le don bor pelat ho syaitan ho baman nga kwa ka jing pelat lut nga kwa long shato new trap national liberated by Christ ngin dua yang kena sngi ka benta hallelujah try nga ingo imego try ho shibon ki ti ko try ki bara ka ni ka por ki ra ki ti ko try namar ki surrender le khamat jong me try ba nga ngai ko try men ai ka jing lai lut ma de ta me bala ban ai ka jing lai lut ba try ho ki ni thu ka jing shisha ba de me try jing shisha ba ba ki thu imego try me de kon ba me pelat de try kanon ka jing lai lut shisha ki ni ki kon ki jong me try nga dua yang de ku ki ka ni ka sngi ko try ba ki nom le pai pat ka lingkor ka jing long marau ki nom le pai pat ka pop hen kin yang hado ka pukot mar ka tin ka jome ka ong tang kita ki bi ne hado ka bakot kita kin yo la em kan nga dua yang de ku ban pendai em ni ki kon ki jome na ka jing te ka jing kom na ka jing le don bor ka jong bamman baro ka jing em ka jong ki dua yang ku ablai hallelujah ka jing suk ka jing command ka jing tingen ka jong men sim ba ko ka jing pen slek ka jome try kan pen jot ye ka lingkor jong bamman ngasngo ka ni ka sngi ko try ba men lot no it ki lingkor ko try na ka terpeng ka jong ki ye ka ka jingkit na ka rendang ka jong ki ko try na mar ka jing pen slek ko try me pen jot ye ka lingkor ngada nget kan long kum ta ka ni ka sngi ko try hallelujah ki no ki tiar ki ba tho per sha try ye ni ki kon ki jame ki ba pen jot ki ba tho per sha ben pen lem ye ki ko try ben pen le ra ye ki ko try ngada nget agar teng jong Jisu kita ki tiar baro kino mentoi syuk na dok mentah kesngi kenda lip nok kita ki sum ki memek ding ke jong syaitan bata ki bor ki batho ben penjot kenda dekut bor kenda duk bor nok sundan hallelujah na dok ni kesngi kran ni ke jing pen em fi nga kran ya ke jing kerku ke jong Jesus Christ ha ke jing em ke jong fi hallelujah fil alat na dok mentah kesngi fil nget how try sedang pulih ke tin ke jam etra hallelujah hallelujah ke teng ke jong Jesus hallelujah amen but amen hallelujah fil alat yang ni kesngi sedang man pulih ke tin jong blai sedang menduai Bala film dah sengau thu bah filan phone sini ki number fi ke screen ke jong fi kirang ni ban dwai nam ta jong fi ban ya slok ban ya tei bat fi bangangai kan tei ka jing em ke jong fi ba fi along shout tau HNLC wa shisha jong trai u new trap national liberated by Christ trying ka kui fi kubleshibun amen